Ki Pulit ke Odisha kila kemnya orang ba baladon riu senam karta na buhu beneshwar ubala syak keno ba ula Shong Kurim ya ki arpnya Ngut ki Kynthei ha ki shipautali ki jela ba Kynthup na Assam. Ubi buhu prakash swain ula syak kem dangshen halor ke jing Ujor ke wei na ki Tnga jong u syak ki Pulit hapo ki Kindon 498 subsection A, 419, 468, 471 and 494 jong ke Indian Penal Code. Uswain ula syak kena ru ba ula syukor ki khatlai tali ki bank ke Kerala ba Shongdor shiklor lingba ki shispa aru pratali ki credit card thok jong u ha usnem arjar in riu. But ula thok Haduh arklor ya ki pajba a Hyderabad. Daka ba kula ban penyo jaka ban let pule MBBS ya ki khon gikti jong ki. Na lor ba ula Shong Kurim ya ke Doktor na Tezpur jong ke Assam, ula Shong Kurim ru ya ki arpan riu Ngut ki weipat ki Kynthei ba Kynthup ya ke Assistant Commandant ke Indo-Tibetan Border Police, Chartered Account na Chhattisgarh, ki nong hikai na ki school ke Delhi, arngut ki nong bishar jong ke Supreme Court, ba Delhi Court, ke nong tres sarkar na Indore, bat ke wei ke officer jong ke Kerala Administrative Service, ha ki licenem shitang. Katkum ke jingithu ki Pulit, uswain ula kring ya ki Kynthei, link ba ki website Tnga kum ke jiwansathi.com ke shadi.com bat ke bharatmatrimony.com ula lemen le kum Professor Bidhu Prakash Swain ubatrei kum Deputy Director General ke Health Education and Training ringkat ke jingyo kamai hapadeng sanpo Haduh nyaupo lak shisnem tang kendiat sengi hadin bala Shong Kurim uswain uju ai pen mi dao ban yo pan keliang nak ki Tnga bathamai jong u da ka ba ai dao badon kam kerke kathong bahak mat e jong u ban le ya kene ka dei ban yo kamai pisa bat ban pen sngeu bha ha ki kam kwa barai ka do uswain upet tang ya ki ba dang Shong marwe ki bala yap Tnga lane ki Kynthei bala phet Tnga lane ki Kynthei bala yap phet Tnga ki bala don kumba sauphausnem AA karta habala Ujor hajar ha unaitung jong usnem hajar phawai bat ki Pulit kilas dang ban boden ya ke jingya keren phone jong u kila bodin ke lengkeri da ke basdang na Tezpur ke Assam Shadu Kerala ha usnem balala ki Pulit kila janyo kem ya u ha ba kila lech sa Tezpur henrei ha ba kila poi kila lapan ban ba ulami na yeng.